nakliang jongka Good News TV jongka jinga sang samla khase jentia Presbyterian Synod semni ni piang somha sa sisin pat yapi syakna ka program ka bangi juara syapi sisin sitayo ban pensngo ya ka khubor jongka ketien ka jong blai ngingets kem bau blai uni snei ban kerkhu yapi hakaba pi pio ban sngap ya ne ka khubor ka ketien ka jong blai hakane ka bor ka ketien ka jong blai nagari ka jingroi sam ka balai phusau ka khot ka balai ka ong a tu pen kraw ya utrai lembat nga batungin ya kintiu lang ya ka kerteng jong u tungin ya bo blai ka jingduai kumnia try bo blai but pa jong i bahabneng yuan man aingu yeme atrai ya ka bamele sneban play ni ka lat lingba jong ka ni ka Good News TV ban pen sngow ya ka khubo jong ka ketien ka jong me saki para bangit be berkilok be baro ki bayo ban pet ya ka program atrai bo blai ni tip pakai ke baro kilong kijing penjam kijing penyat bastat ke jong me ke belajar ini isngi bagi por ke menta ku try me tip kham hama me a try be ya ke bukum ke por ngi dwai ba men isleban kurkhu ya ke jing em ke jong i we pi we pat kerpang ku try na ke menta jong baro ki tu ke ba pet ya ke program ke por a try be ngi scam ba me men simti ke por ke badang sa baro ke we ni pan bangi dwai ke ni ka keteng ke jong no pedem try jong Jesus Christ amen. Hai ni kapor ngin yo ban sngap ya kowe ka jingruai ka ba ai kerteng husana beneng melarwai daga standing kwaya jong ka jinga seng samla KGP Synod semngi. Sao đong ka ket trong u blay ki ru khui the lien ki ye rung kat angel kap neng ki wai ro kita blasai ta kasnam jong u khon lang brot u blay blashat and jar ba jing yap trim shirke hang ta kingo ba dem sim yau kres nang makala da sur ba jam haki jing wai baro lang ki pen sawa ket neng ke shlei da chink ben haba men sim ki wan pai na kilung ti jong ka pop sha utrai la jot la pop kam kun ran ka brai e ban yat ban shna das nam u Chris Jesu halo ding na ba ka neng ki perta long blood ku ya uta Jok ya ka jing yap jing kermen lawan nenta aku long to try aku
nget ketua jing ruai ke ba pilayo ban sngo kala long da shisha ka bayarab banra ya ka donut bat ka mensim ka jongi sautrai habangi perkhat syapang ka beneng hagni ka por nginya ban phai no saka khubo je ka tien ka jong blai bat ka khubo na ka tien ka jong blai hagni ka por ka long syapang ka jing up mit ka basao sa shisin pat na kalyang jonga ngai khubleng ya pi we pi baro ki ba pet ya ka program hagni ka por kamlong ka ka ba sujaring khat ba pi kompet ya ka program henry nganget kadai ka plan ka jong blai ka jing thmu ka jong blai na ka banta jong pi bo nio ban kerkhu ya ka jing em ka jong pi haba pi ngap ya ka khubo jo ka tien ka jong u ka jing ruai ka jonga ka long bo blai un kerkhu ya pi lingba jong ka ni ka por ka khubor ha ka por ka long chapang ka jing ap miet ka basao ya ka bala pensong nong rim na ka tien ka jong blai ka bangila ban shem ha ka gospel kat bakum u marcos ka nong ban riu ka khot ka basao pu pra ka bong kum ni ti ulaya i ti yaki baki sitom da ka baki yaking nabakal kala be persha yaki ti hamar ka jing ap miet ka basao uwan haki udayat halor ka duriau bat ulale kumban sayat kiar yaki ka jing ap miet ka basao ngini pet lingkot hangi ka kene ka miet habangi kren sa phanga miet katangi songthu ba ka miet ka thau ya ka jing dum haka kitab Genesis ka nang baningkong at khot ka basan ngin shem bala tho kumni ti ublay ula khot ka sngi ya ka ta ka jing shai bat ya ka ta ka jing dum ula khot ka miet kamlong ka basuk lok ba i bangin yat hak breng jong ka jingdom jong ka miet klem da penan kam ya ka jing shai kadon ka jing smoken ja kadon ka jing bom shngan kadon ka jing ma habang yat ha ka por men miet na ki rius niu ki ba kham bon sin ki ju shim kabu na ka jingdom ban le i ke ki ba sniu ngin shemru bawat ka jing pang ka jing shitom ka jing su ka jing thar ka badon ki met ka jong i ka kham khia haka por jong ka jingdum jong ka miet ba har ngine petling kot hang ni ka ikani ka jing up miet haka bible ngin sham mi ki tien ki bakren shapang ka jing up miet ka baar bat ka balai kata haka gospel kat bakum lukas kalenong ka bakhat ar kat khot ka balai pupra ka bong kum ni balada unwan haka baar jing up miet lani haka balai bat un shemru yaki kumta suken kita kisakri nang ta shu haka gospel kat bakum marcos kalenong ka bakhat lai kat khot ka balai pusan u jisu ong kum ni namar kata tu sharai naba phimtip lano uta utrai ka ying wan haka bala janmit ni si tengsenya ni haka barius er ni men step sautli ke engin sham haka tinga jong blai hang ni haka por janmit si tengsenya haka barius er bat men step kumta ngila ban song thu ba ya ka jing up miet la phia haki sautli ne sau benta ka bangila ban ong kum ni nadu ka por henriu baje janmit hadu khandai baje men miet khandai baje men miet hadu khat ar baje si tengsenya khat ar baje si tengsenya hadu lai baje men step bat lai baje men step hadu henriu baje men step kumta kani ka jing up miet ka basau ka bangia krana ka por ka long la kumnu kumna deng jong ka por lai baje men step hadu henriu baje men step nginya phai ban pet menta ka ka baja lan ka ka khubor ka bangi don banya krana ka por lingba jong kani ka jing up miet ka basau ka baning kong ka bangi phai ban pet na ka tinga jong blai ka long bah ka por jong ka jing up miet ka basau ngini i ba u jisu u yat halo jong ka duriau bade ka ningi la ban shem na ka tinga jong blai kat bakum marcos kalenong ban riu na du kat khot ka basau pusan ter hadu ka basan puar hakari ka bentan du ka tin ka jong blai ngin shem balai thu yang ikum ni ba ka tin ka jong blai ka thu ba jisu haka por janmit hadin jong ka tu ka kamba ka ba ulap sai ki tu ki san hajar mut ki paj ba tang da ki santli ki pu bat atli ki dok harit ulap ha ya ki sunran jong u bakin kiu haka lieng bakin lech shashiliang jong ka duriau bat kat ba ma upat tang wei briu hi ulalet kiu shalor jong lum banduai kat ba kata ka lieng kala poi hapdeng jong ka duriau
Laong baga jingat pelung kala khi hakata kapor. Ka jingat pelung ka bajur bha kala khi hakata kambit. Bat kani kala ka bajur kala be sa persya jong kini ki senran ki basong kani kala liang. Ki senran wala ki long ki briu ki batbet bha ki bala jumlin hakani ka kamnya liang hinrai ki songthu ba ki dona pedeng jong ka jingma. Kita pedeng jong ka jing syapting, kita pedeng jong ka jing do jing kermen, bat ki dona pedeng jong ka jing bom songti kana syu. Lakin dang la ne em ban em bat bakin poi sa tai sa siliang. Haka tukut khot ka bangala puli haka basdang Marcos lenong ban riut khot ba sau pra ngin syam bala tho kumni. Ulayo I ti yaki baki sitom daka baki yaking. Nambakal kala be persya yaki. Ti hamar ka jing apmit ka basau. Uwan haki udayat halor ka duriau. Bat ulale kumban sayat kiar yaki. Kabasong tenat ban perkhat hangi kalong. Bau Jisu ulayo I yalaki jongki senran baki sitom hakaba yaking yakaliang. U Jisu ulayo I yaki. Ki paralog ba I ki ba pet ki program ngani ka por. Hapdeng jong kal ka bajur ngi I baki senran ki persang kat balak da ka jong ka bor ka but ka jong ki ban peniat ya ka da liang war pedeng jong ka jingbe yong ka basirkai. Paralog ba I u Jisu uyo I ya ki jingpang ka jing sitom ki jong pi. Uyo I ya ki jing ka jong pi. Uyo I ya ki jing jenjar ki sosap ki badon ha ka jing ka jong pi. Uyo I ya ka jingling ka jing pis ka badon ka donut ka jong pi. Ho I ya ka jingale ka badon ha ka jing ka jong pi. Une u Jisu u don ki khmat ban pet ya ki jing ki jong ki jong pi. Udan ki skor bon yo sngo ya ki jing ut ki jing yam ki jong ba jong pi. Ban udan ki kti ban kner ban wan ban yarap yanga ban pelat yanga ba dia pi. Habagi senrat kilai iyo Jisu bau yat halo jong ka duriau. Kaktin ka jong oblai ka yatu yangi ba kilai syapting. Bat kiu ru reu Jisu habau la I ka jing syapting ka jong kiu lo ong haki. To long slur dai manga to wat syapting. Jisu lo lai ban kiu hakata ka liang. Kaktin ka jong oblai ka yatu yangi ba marsen kiu u Jisu hakata ka liang. Katakal kala jam jai. Log bain kajinga ilenti jong kisenran hakani ka turiau. Hapdeng jong kanikal ka bajur ringkat bat kijing at pelung. Kapen kan mau ba kajinga ilenti jonga kajinga ilenti ko jong piru hakani ka sla jong ka perthai. Kamlong log bain kajinga ilenti ka basuk. Henrai ngi kan do sibon kijing hakajem ko jong. Ni mat ye jing jenjar. Ya kijing sausi bat ya kejing kuslai. Ni haban ya kendo ya ki eryong. Ya kejing at pelung ya ki eryong ki erlang thari jong ka jing em. Ki jing ki laban long ki bawan nala ka jong ka ying ka sem. Ki jing ki laban long ki bawan na sabar. Re log ba kamper ki jing ki bakum no. Ni haban mat ha ka jing ka jong. Re tanggaway ngin kan mau. U Jisu o yo I ya ki jing jong ka jing em jong ha. Ya ka jing em ka jong pi. Log bain u Jisu u kwa ban wan ban ya dingkat lembat nga ban ya dingkat lembat pi. Hoj ban kiu hakani ka liang jo ka jing em ka jong apa jong pi. Ka bamot bau Jisu u kwa ban rung haka donut ka jong apa ka jong pi. Ka ting ka jong blai na ka kitab jing pen pau la nang bal lai khot ka arpho ko ong. Hakmi nga yeng haka jing khang ban ngatien. Balada uno ru nya sngo ya ka ting ka jong a. Badon pli kata ka jing khang ngaman rung hapo hau. Kabenta ka baar. Ka jing lenti ki khun Israel lengba jong ka duriau ka basau. Ka bangilaban Shem hakane ka kitab Exodus kalnong ka bakhat sao. Ka tinga jong blai ka yathu yangi bahadin ba ki khun Israel ki layo ya ka jing lai lut ban mi no na Egypt. Kanu kila so kamen haba ki layo lai lut. Henry Shen uparu ula shim ya ki kulai bat ki pat ya pom jong u ringkat rus pa tele ki kali ban be
nadin jong ki khun Israel. Ki khun Israel haba kila poi harut jong ka duriau ka basau. Kila syap ting bat lenyar hau blai. Syatai sa khmat ki i ya ka duriau ka bayar. Bat sadin ki i ya upat ya pom jong uparo. Henry ublai haga por men miet ulo ong yu Moses. Ban kner ya laga kti halor jong kata ka duriau. Bat sisa ka kamba kalaja. Haba kata kala ermingi ka bajur kalawat. Bat kala penkahat aliang ya kata ka duriau. Ki kun Israel kila yo baniyat. Sa siliang jong kata ka duriau. Kumbayat haringkau. Kita kipat ya pom jong ki Egypt. Haba kila iba ki kun Israel. Kiyat na preng jong ka duriau. Kiru nadin kila ya be daga bayat na kata ka duriau. Kabasot na man perkhat ka tin ka jong blay ka bla tho ak kitab Exodus kala no ka bakhat saud khot ka bar pusaw ka bang kamni. Kala jaru haga jing up men step bau try ulakmi hau pat ya pom ki Egypt. Kala jaru haga jing up men step bau try ulakmi hau pat ya pom ki Egypt. Baru blay ulong ho Moses tu kner no ya laga kti halo ka duriau. Bagi ta ki kin telepat halor ki Egypt. Halor ki kali ya pom jongki. Bar halor ki nong sung kulai jongki. Susu larang ipai ban pet ket khot ka bar punyau arfu prak ong kumni. Ti habau Moses ula kner no ya laga kti halor ka duriau. Ti kata ka duriau kalawan pai pat halaga bor hamar ka bamen step. Ti ki Egypt kila pet yap persyak yaka. Baru try ula ken terno ya kita ki Egypt hapadeng ka duriau. Kita ki kilayawan paipat. Bat kilaya telep no lin ya kita ki kali ya pom. Bat ya kita ki nong song kulai. Bat ya utau pat ya pom uparu baro. Ki bala be na dien jong ki hapadeng ka duriau. Sim la sa syu tang uweiru naki. Kani ka jing pelat ka bakrau jong ublay ya ki kon Israel. Nagakti jong ki Egypt. Bat ka jing penjot ka jong ublay. Yaki pat ya pom jong uparu. Kalawan ja hakata ka por ka jing up men step. Lani ka bangilaban ong ka jing up mit ka basaw. Ki paralog bayin baro nin ka sngi hakani ka ri India. Ngilayo ban rakhe ya ka Independence Day ka bahnyo fulai. Ho sisa ngilayo ya ka jing lai lut. Ka jing lai lut na ka jing sinsha jong ki pareng. Henrengin shem. Bagi babon pedang joki nong song snong hakani ka ri India ka jongi. Ni sngow bangi dong don hak ka jinglong mrau baka jing syate sakum. Ni ut nakadaw jong ki babon ki jing sitom ka jing pang. Naki babon ki daw kum ka jing duk ka jing kerdu. Ka jing bom yo kam ka jing bom yo jam. Bat ki bakum kita kiwe pat. Ki parlok bayin hakini gisngi ki bamenta nakadaw jong kani ka jingpang ko bet khat khandai bon ki briu ki basngo kumba ki la sha khum sha te kim yo shu ban yat ban yeng lai lut ki hap ban song khop halaki jong ki yeng kham tam ki tu ki bala palat hinru phos nem ki don ki bahap ban song sha set kut marwai halaka jong ka kamera ki don ki bam yo shu ban let bela ban yo sngi Kidon ki bom don su ya kam ka jam ki bahap eno ni ba ki don si bon ki khon samla bat ki ba bon ki we pat ki briu ki bana ka jalla ka jong ki bahap na won phai no na ki we pat ki state jo ka ne ri India ka jong namar ba kim yo su ya kam ka jam kidon si bon ki jingja ka ba ki briu ki sim no wat ya la ka jong ka jing im namar ba ki la sngo kut lan ya ki jing ki ba ki habane kendu ka jem ka jong ki log bayi ka thien ka chong oblay larang ipai ka siti ba ar ki koren ga nong ba saud khot ka ba pra ba khandai ko ong la tab ba yong yangi henry haban da kutlat la be ben yangi henry sim la eno no yangi la pen kalon kram yangi henry sim la pen jot no yangi ki khon Israel haba ki pai shadin ki yo ya ki briu jong paru haba ki pai sakmat ki ka duriau ka pasaw ka bayar kumangyong baladangi song ru ije ladangi yeng ru ngi kendo
kat sa bapai tang ki jing sudah ha ka jing pen ba ka jing perkhat briu ka jongi I kum ba omla shu ban na ru henry ka bamla ban ngi ki briu ka long ka bala ba do blai u jisu ong kumni ha Matthias klenong ka ba khat pra ka khot ka ba phun riu tiu jisu ha ba lakmi ya kiu ong haki da ki briu ka ta ka bamla henry dau blai ki baro ki long ki bala David haka sam ka basis par pu we khot ka baning kong bat ba ar ong kumni ngan khmi ya lagi khmat se ki lum nang no kan wan ka jingrap jonga ka wan nau try ubla thau ya ka bening bat ya ka kendo ublei ong ru kumni la dangi pai se ka kitab Isaya ka lonong ka basau pu we khot ka basipo to wat sep tieng me namar ngalong ringkat bat mi wat ngoma namar ngalong ublay jong mi ngan pensat bor ya mi hot ngan yarap ya mi hot ngan kersan ya mi da kakti kaman ka hok jonga ang ublay haba me ling ba ye ki ngangan long lembat mi baling ba kiwa ken telep ya mi haba mi ya ding ba ka ding men hing ong kaktin ka jong ublay Isaya ka ba saupulai lenong khot ka baar David habau sngau thu ya ka jing don kat jong blai lambat ang sisa langa ya ru ya ka them ka sdringiu ka jing yap nganam shapting ya ka basniu namar me don kat mami bat nga log bai u jisu u kwa ban ya kat lem bat ngi bat ban rap yang ngi pedeng si bon ki jing ki bang ya kendo ha ka jing ka jong ni jing kali ka long hatungi kloy ni ban pai shau ni kloy ni ban wan ma jong ban dem ban penret ila de ban duai ban khot kerpat ya ka kerteng ka jong thi ka jong blai ka ong kum ni la rangi pule ka si thi ka jong upol si ki nong room la nong ba si phot khot ka ba khat lai namar uno baro ban khot kerpat ya ka kerteng ka jong try on pen yo ini pai men ta ban pet ini ban ta ka balai ka ba khat du ka jing pha ublai yo lot lembat ka ying ka jong uban mi no na Sodom rangi pai se ka tiga jong ublai ka kitab Genesis ka nong ka bakhat khandai ngin shem ba ublai la pha ya arngut ki angel ke jong uban lek shaka ying ka jong lot ban pen sngo ho ba ublai un sa pen jot no e ka snong Sodom bat Gomora daga bathang daga ding na beneng ba namar ba ulot ula shem ka jing isnei ka jong ublai la pha ikini ki arngut ki angel ka jong uban lek sha Hele ka tiga jong ublay ka yatur yangi na marbaw ni ulot usdang man pentut haka jem ka jong ka tiga jong ublay lang ipai haka ni kalenong ka ba khat khandai khot ka ba khat san ong kumni bat habadang shai berngut ti kita ki angel kilaya ban kin tu ye ulot ki da ong tu mi no tu shim ya la ka tanga ba da ki khon kin thai arngut yaki ba me shem hang ni ba yo on ingdu ma meru haka jing pensitom ya kani kanong ba balai u penjot ya ka daga snong Sodom bat Gomora kadaw kalong namar baga pop kalong ka bakraw bat ka bajur hadu kata ka pop baga jing bamman ka badon hang ne po Sodom bat Gomora hadu ba blai umla shu ban sngo ban pet ya ka taga jing le ka jongki paralog ba I ka tiga jong blai ka yathu yangi hadin bakini kilami ublai la panhap slap daga ding halo jong ka Sodom bat Gomora kani ka jing plat ka jong blai yo lot kalong habadang shai berngut ningi la banong ka jing up mit ka pasaw ki para bangit bagi lo baro ngam ata tin banong bangi don hakikenta ni ka por jong ka jing up mit ka pasaw bar ka khubor ka bakong san kalong baka jing up mit ka pasaw kadai ka jing up ka bakhadu haswa baka mit kan wai no bat baka step kan wan ka jing up mit ka basaw kadai ka jing up ka bakhadu haswa baka mit kan wai bat baka step kan wan kumta ka bakum ngani ka por ublay khot yanga yangi bangi de ban mi no kerki na ka Sodom bat Gomora jong ka pop bat ka jing bamman bat bangin phai no shau lingbau Jesus Christ daga jinget ka banadu ka donut ka jingdom jong ka mit ka long ka bajur haswa ban shai ka beneng habayanu jor bat kiwe ki por jong ka mit
Habangi phai ban pet ye ke gi baja ha ni gisngi ga perthai. Nganam bakla ban ong balanang pendep ye gi jinge tholupa ki badon ha ka tin ga jong oblai. Ka jing amit ka basau ka dei ka jing up ka bakhadu. To ngin om pen slam bat pentut yo ba ka por kan dir no. Syabang penkut lingba jong kini ki khniat tali ki benta ki bang le kren chakmat. Ngin syam ye ki ba phla ki ba blai la penja ha ka por jong ka jing up mit ka basau. Wala padeng ki jing ki bang ye kendo ha ka jing ka besimat. Ha ka jing ka ba ha ka yeng ka sam. Ha ka jing ha ka lang ka salang. Ha ka snong ha ka thau. Ha ka ne ka perthai. Ka don ka jingkermen na ka benta jong baro ki banget hau Jesus Christ. Ka don ka jingkermen na ka benta jong baro ki banget hau Jesus Christ. Ka por jong ka jing apmit ka basaw. Ka penkan mau yang ikum ki banget bau blay on om sngap jar henrei uyo u isnay yangi unwan banyarap ban pelat yang ayapi. Apreng jong ki eryong ki jing ki phalo jong ka jing unwan ban penjai jai yaki. Jing amit ka basaw ka penkan maru yangi. Bangidan kaman pet no. Ban mi no si sendan na ka Sodom bat Gomora jong ka pop. Banginyo ban leit siya ka senong sawar. Ka senong sawar na ka benta jong abat jong ikalong. Ka ding na ka jong Jesus Christ. Ubalay yap ya ka ban penim yanga bat yapi. Log bayi tu belai ni seneban kerku. Yang habat yapi habangi perkhat pat habangi pensyong nong rim ya ka jing sisa jong ka ketien ka jong belai. Ni ka por ngin yo ban sngap sa ka wei pat ka jing ruai ka ai ka teng wan shu jisu ka bar ruai da ka standing kwaya jong ka jing seng samla KGP Sinat semngi. Kiri
万主基督经属人心贫血，万主基督万 bread 经给巴卡，万主基督 on balot baro wano menta lei pindang yai pinsman wan shu jisu jing suk min sim kin wan shu jisu jing suk min sim kin wan shu jisu jing suk min sim kin ublay unkur khu ye phi baro ki ba phet ini ka program baling ba tu ka jingruai ke bangile sngo shishau jisu u khat yanga ye phi bangin wan shau u ye yanga ye phi u kwa banyarap ban pelat yanga ye phi ban ya ringkat lembat ngabat phi kadan kam yanga yangiru bangin wan shau jisu ini doai kumnia try bo blai buruk pa jongi bahabneng Iwan ban ai ka buram ban ai ka jingu shame batang shame nambar mama mi melong ublai boyo I melong ublai boyo sngo ban melong ublai bokloi ban kne je ki kti ka jaume ban pen em yangi lengbau khun jaume u Jesus Christ ublai yap halo jong ka ding phna da shisha ku trai bi ni aingu yami baga jingyap ka jaume ka long da shisha ka jing pen em ai yanga yangi kinong pop ki bla chat ki bla rem melong mami ka jingkermen yanga ban yangi padang ju ka perthai ka bodu jingkermen me kloi ban yarap yangi ban pelat yangi try bi ing ra dwai ba men kerku ye ka wei po yo men sim ye ka wei po ka do ka ba phai shami bat ka ba khat kar pat ka ka tanga chami ka ba IT no ilade bat ba pendam no ilade ha ka chat jo ka ding phna ka chome try jisu ai ba snam ka jome kan chao ban pen khut ye ki kan tap ye ki kan sat khut ye ki ko try bat ma me de shisha ku try men yalam ban ten ye ji alenti ka badang sa nang ni bat shakaman para ka bawai no to da ai pe ka jigai ei ka jong Jesus Christ bo try ka jing ei ka jong ble buk pa lam ka jing sulok ka bathiang bachai borman sim bo khoi ki long ka lambat iwe pen pedeng jong ni hang ni bat barok ki ba phai ban pet ye ka program ni ka por men ta pa se ba bam jukut ru amen